Shah pynïap ka kynthei ba dang armet ba tep hapoh ka thliew ba jylliew kumba 4 phut tam eiei. Haba pyrshang ban ngam jylliew bha ha kine ki sngi bad ki snem jong kane ka juk kaba mynta, bad shu bishar tang da ki khmat ba lorni jong ngi, ym i don shuh ba kan dang don kata ka jingshongsuk shongsaiñ ha ka ïaid ka ïeng, la ka long ha kano kano ka bynta jong ki ri ka pyrthei. Kumjuh ruh de ka la ju ïai jia long ha ki bynta ka jylla jong ngi, khamtam ka jingshah ñiewbeiñ jong ki kynthei ha ka longbriew manbriew. Ym tang ïa ki kynthei mynta, ka la jia long ruh wat ha ki para shynrang briew. Kaei pat kaba ngi kwah ban wanlam hangne ka long ba katkum ki jingtip lyngba ka tnat ka Delhi Police, ki la ïathuh ba ki la ïoh ban kem ïa arngut kiba don bynta ban pynïap ïa kawei ka samla kynthei briew kaba dang don tang kumba 19 snem ka rta. Ïa kitei ki arngut la tip kyrteng kum u Sanju alias Salim bad u Pankaj, kumruh de u Ritik, uba don kti lang ha katei ka kam pynïap, uba ki pulit ki dang pynlong ka jingthwet ïa u ban lap mynta. Kine kiei kiei baroh ki mih paw hadien ba u hynmen jong katei ka samla ba la shah pynïap u la leit ban ai jingtip sha ki pulit halor ka jingbym wan phai ïing shuh ka para jong u ha ka 22 tarik u bnai October mynta u snem. Na ka liang ki pulit haba pyrshang ban wad jingtip halor katei ka jingjia, ki la pyrshang ban phone shuwa ïa number phone jong katei ka samla, hynrei la switch off noh ka phone jong ka. Bad haba pyrshang ban ngam jylliew shuh shuh, ki la ïoh ban kem noh ïa u Pankaj bad ïa u Sanju, uba dei u samla jong katei ka samla. Hadien ba ki pulit ki la pyrshang ban tohkit niah na kitei ki arngut, ki la phla bad kam ba ki la pynïap ïa ka bad tep ïap ha kawei ka thliew kaba ki la tih jylliew kumba 4 phut tam eiei ha ki bynta jong ka Madina kaba hap hapoh ka Rohtak District ha ka 21 tarik u bnai October. Kaei kaba kham sngewnguh shuh shuh halor katei ka kam pap ka long ba katei ka samla kaba dang don tang kumba 19 snem ka dei artat kaba dang pun ïa i khun jong ka ha ka kpoh na u Sanju, bad ruh kaba la pyrshang ban pynkohnguh ïa u ban ïashong ïasah ryngkat noh, kaba la mih ka jingïania hapdeng jong kitei ki arngut, ha kaba u Sanju u la ïawer lehkai ïa katei ka samla ha ka 21 tarik, bad u la pynbeit lang da ka kali bad kitei ki arngut ki paralok jong u kiba la don lypa ka jingthmu kumno ban shu pynïap klep noh ïa ka ban lait na kine kiei kiei baroh. Namar katkum ka jingkam jong u Sanju ka long ba um pat kwah ban ïoh briew noh ïa kaba mynta. Na ka liang ka kmie jong katei ka kynthei ba la shah pynïap ka la ïathuh ba ki la ïoh jingtip kham hashwa ba ka khun jong ka ka la ïakynduh bad uwei u briew naduh ki bnai ba kham hashwa, ha kaba ki la long ki paralok ba ïajuh ïajan bha. Bad dei lyngba katei lehse kaba la pynlong ïa ka ba kan armet syndon na u. Haba ban shuh shuh halor katei, na ka liang u hynmen jong ka u la ïathuh ba utei u Sanju u la pyndonkam da kiba bun ki kyrteng jong u, kaba la pynlong bad buh jingtharai sniew hapoh ka ïing ka sem jong u, ba ïoh lehse dei ma u uba la don kti bad don bynta halor katei ka jingjia jong katei ka samla. Na ka liang ki pulit mynta ki la register case pyrshah halor katei ka kam, bad mynta ki dang pynlong ïa ka jingtih bniah kumno ban lap la katei ka kynthei ka dei shisha ne em ba ka dang pun khun artat, bad ban lap shuh shuh ki sakhi kiba biang ïa kitei ki arngut bad ruh ïa uwei pat kaba ki pulit kim pat shym la ïoh kem haduh mynta.